Tai la nijor personal savior ase, tai etu mani ase koise. Jisu Masih ke mani ase na? Apni Jisu Krista ke lobo. Hadien 25 snem jong ka jingïaid lynti jong une u riewniam Hindu uba dei u sadhu ïa uba la tip kyrteng kum uta u Dilip Das. Hadien 25 snem jong ka jinglong sadhu jong u hapoh ka niam Hindu, mynta kylla ba mut une u sadhu bad kylla ba mut syndon bad phai khmat sha u Jisu. Une u sadhu uba la pynlut por haduh kumba 25 snem ei ei ban long sadhu, ban wad ïa u Blei jong ki Hindu, ban tip ïa ka jingshisha shaphang ki blei, ha kaba u Blei uba kumno, uba dei uba shisha bad uba khraw, uba trei, uba thaw ïa kane ka pyrthei bad kumjuh ïa ngi ki bynriew. Hadien 25 snem une u sadhu u ong um shym la lap satia ïa ki sakhi sabut ha kaba u Blei Hindu u dei uba shisha, uba khraw, uba thaw ïa kine kiei kiei baroh. Une u sadhu u Dilip Das uba dei napoh Dibrugarh, Assam, u la pynlut por haduh kumba 25 snem ha kaba ïadei ban shang sharum shaneng ban ïalap ïa ki briew shaphang ka niam Hindu. Bad ym tang ba u shu ïalap ruh, hynrei u la wad bniah bha ïa lade, u la pule bniah bha ïa lade ha kaba ïadei bad ka niam Hindu. Ba u la ong ba um shym ei ei ka jingsngewhun, ka jingshisha ha kaba ïadei bad ki blei jong ka niam Hindu. Hynrei dei artat mynta u snem 2023, hadien ba une u sadhu u la poi shapoh ka jylla Nagaland, bad ha ka jingpoi jong u hapoh ka jylla Nagaland u la ïohsngew, u la sngap bha ïa ki jingïalap ha kaba ïadei bad ka ktien jong u Blei. Bad pynshong nongrim bha ruh, bad pule bniah bha ruh, bad wad ruh ïa ka jingshisha, bad u ong u shem ïa ka jingphylla, u shem ïa ka jingsngewphylla kaba pher bha ha ka jinglong rynïeng jong u, ha ka jingmut jingpyrkhat jong u. Bad ha kaba khatduh une u sadhu u la ong ba ka lynti sha bneng ka dei lyngba u Jisu Khrist. Bad lyngba kane ka video ruh phi lah ban sakhi ba u sadhu mynta u la join sha ka niam Khristan, ba u la shah pynduwai ruh ha khmat jong utei u pastor uba dei na katei ka balang Gospel of Faith Church kaba don hapoh katei ka jylla Nagaland. Gospel of Faith. Oh, Nagamese CRC Church para thakibi. Moi ase Isor, apuni tai opor.